Syafi ki pajba ki baye je ki jingile kai kajing pentep bat kajing khot sngop hai phi sha ka AK Melong Memorial Trophy Football Tournament 8,000 arpulai 8,000 arpusau kaban salong hamadan jong ka sinong maulas nai ha ka arpu tere kubnai bakhat we 8,000 arpulai kabadai ka singi ba ar bat ka ba habru ha ka singi yo maulas nai ha ka por si beje no phai singi kajingile kai ki dei ka ba shongshit ka balong hapdeng ka YBSC Shala Persha ya ka Saumer Sports Club Shillong ka donru ka lucky draw ka ba aspa cash tiket bat kinong job kin yo da ka brand new scotty kum juru kin sadon ki singile kai pen bernya ba pher kum ka bumper house bat kiwei de khuble shibun Syafi ki pajba ki baye je ki jingile kai kajing pentep bat kajing khot sngop hai phi sha ka AK Melong Memorial Trophy Football Tournament 8,000 arpulai 8,000 arpusau kaban salong hamadan jong ka sinong maulas nai ha ka arpu tere kubnai bakhat we 8,000 arpulai kabadai ka singi ba ar bat ka ba habru ha ka singi yo maulas nai ha ka por si beje no phai singi kajingile kai ki dei ka ba shongshit ka balong hapdeng ka YBSC Shala Persha ya ka Saumer Sports Club Shillong ka donru ka lucky draw ka ba aspa cash tiket bat kinong job kin yo da ka brand new scotty kum juru kin sadon ki singile kai pen bernya ba pher kum ka bumper house bat kiwei de khuble shibun